Mentagsi kalai trik nailar arjar arpundriu General Secretary ke KSU samla Ruben Najir ulit banbo ya ke jingto office menteri rangba ke jelah halor kisan teli kimat jing dawa ki bakaseng kala daban pensengau sya ke sorkar ya ke baka sorkar kampat jubab haduk mentah. General Secretary keseng samla Ruben hadin balade banbo ya ke jingto sya ke office menteri rangba ke jelah habakran hakilat pathai kubor loang kala aipor kat sansi ya ke sorkar ban penteri kam ya kimat jing dawa lem kumta keseng kan penlong ya ke jing yakhi. General Secretary ke KSU lekeno ba ke jing tambor jong ke sorkar ha ke bayade bat ke jing ja ki balaja ha East Jantia Hill District pat ke jing syukur ha ke bayade bat ke Meghalaya Resident Safety Security Act arjar khandrio bat ki ki ba ke seng kala dawa ha ke ni ke shiti ke bala ai mentang si sya ke office menteri rang ba ke jela kalau ong ba ke sorkar ke deban pendam no mardor ya ke jing pensapat ba ha ke bayade bat ke Shri Cement Private Limited ke bala long ha ke live hoi trik unai tung arjar arpundrio bat ki dawaru ba ke deban weng kam mardor yau Deputy Commissioner bat yo Superintendent ki Pulit ki East Jantia Hill District bat ki nongket kam jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ka KSU kalau kena ba ki jing jaha ketika si ke jing kawang mawi ki kali ha ka ba bon teli ki kali kila julor bat bon ba ki riu ki bre kila mensau bat ke jing ti ya ke surok ban khanglat ya ki bre ba kinum po sya ka jaka ba pelong ya ke jing sapat ba kini ki kinum ja klam dadon ke jing tip ki bor ke district nomor keseng kala deban pon hendrei kim jubab ki ki jing dawa ki baka sang ke dawa baka sarkar ke deban petri kam ke de ya ke MRSSA ha ke bayade bat ke tung kam tung jam ha ke grup D grup C bat grup B ha bayade bat kini ki kam house nam arazar khandriu ke sarkar pedeng kala penduk ya ke personal interview kat bah ha ke jela jungi pat ki dang yai beteng bat ke we pat ke de bat ke negrims bat ke jing tung kam ha negrims ke sang kala pelong ya ke jing ki house nam arazar arsan deh lor ke jing tuklar ke sarkar jela baki sesange no hendrai kam poi hae ru dena kene kedaw ba kesang kawan ban bo ya kene ke jing tho ba ke sorkar ke ban pentri kam no ya ke jing dawa jong ki hapo ka khat san sngi jingbu torkas ko jingi mta sngi ka laitrik agas aja pendrio ya chief minister jong ka jela ka di halor santli kiman bat ngi ai por khat san sngi ba pentri kam kiman lem kunta ka seng khapshim berkiwi senjam baniki ka seng hapshim mikum mikini ki senja ban aipor khatsan si ka sarkar nomor ba nilai I ya ka jing sha thombor jong ka chat pundiu nak yang jong sarkar ka bala ja ketika hande East Jantia Hill District ka bodi ba Shri Cement ka jing thok ka jing syukor ka jing lamliar yang ka sarkar ka bodi ba MRC bat kiwi ki man ti nilai aipor khatsan si ya ka sarkar bakin penteri kam kini jing dawa jungi baro lem kumta kaseng kan dan we kalan hendri ban mi ba ban yakhi ka baningkom ka jing dawa ka jungi kalong ba ban weng ya ketika public hearing ban cancel ya ketika public hearing ka bal aja ka di jo season omdi tang ban weng ya ketika public hearing ka ju ka poru di ban weng kam mador Deputy Commissioner USP ke East Jantia Hill District iki office beras jom ka Meghalaya State Pollution Control Board baling ini dawa ya kata kalong ba ni ba katus ni kat kum ki la patai kubor pilai cover hi news ba iki ba persya banli chaka hearing kim sha ars ni nalai sini shwa kapor nakaliang jong seng ngila ikundu UDC ngila ikundu USP ngila ong ba man kapor dengan lit dadun community kerja public hearing ki judon bet ki ting sha penwet nakaliang juki patpa baki bre ki bekersan ki bal abai pisah di cement factories ngila ong baki kideban I free passage ngi baro ngila batai ngila shim ki phone numbers juki police in charge i baro ki ban yarap hotos ngi Henry hatu ngi hapor ki lit pat ki dekat ki juki nakaliang jong seng shiteng ni hapor ki poi hata kalenti ke bodum ki syakawang tear gas bagi sakut no shiteng nanti min ki kawang tear gas ki pulit mesti pat ki kawang mau ki kita ki mafia jong ka Shri Cement ki labun mud ki kali ki la julor labun mud ki bamensau haka ju boru undi da kata hadu kita ti ya kata ka surok tu bamla bonum ailat banlet bayanu ino bagi net cite syapo jaka badan ka public hearing ti kini ki kim la banja klem ka jing tip jong ki pulit klem ka jing terekam ka jing snok ti lang juki pulit namar ba ha tu baling ila nur bonong ta namar ba ha tu singi ila dak spasi ni la ko ju DC USP ki thanat ki badan ha ka ki area
Hendai undan menuru bapak ya kakol. Tekani kadai ka konspirasi ka bahaya. Takada ka jing dawa ka jingi baningkong ka di ban scrap ka ni public hearing namar kadai ka jing shat thombor ka jing le donbor. Jong sirisman bad ka sarkar bad ka kum ka sing in melaban aila dalor ka benta. Bad bangin bang kamru ki UDC SP bad ban initiate ka departmental proceedings persyaiki. Ka baar ka di halor ka MRSC nikilat patai kubur ngila pensngu nakapor halor ka jinglong jingman jok MRSSE Henry ngila air ki jing tho shaka sarkar ban pin sya ba ke baki om ki kamdei namar bang ngila file ki RTI ngila tip ya status jok MRSSE kalau kumnu Henry kajingkeran jung deputies chief minister hatus ba perstun tensong kadang penbitar kapen klub ini wala ngila don tikot islaki bapiang ngila tip syai kalau kumnu kajinglong jingman Henry belen idang nut ban lam liar ban kran kumtu kai kata kai kalong kabang nakaliang kaseng ngila ban tiang bad ngismu bala post them mentah kala Afrika kala don MRC Henry wat lam tangi bat iteng dak isin do MRC wat ja kabadon ru kadang girang ile aku nuban weng no te balai ka sarkar ka ko ban weng ya ka kam ko menteri kami ka MRC lesi ka don ka sha London ka balai ka jingdawa ka jungi ka di ban menteri kam no yo ka migrant workman act hawa osnam arja atusau nakaliang kaseng kala don ka jingi ban kendang ki barjela ki ba 13 bian ki barung bian hapo ka jela kumba arja tamut ki barjela ngila be no borok ki sorsulong ki district hatu kopor nakaliang ka sarkar kala khot ya keren ini kala aman no ya kata ka migrant workman act ka jela arja arpo bakila tersat no kita kenduan joko work permit hanta hading katu ngila mut ba kan terikam no katakaan Henry hadu mentapat ni ba katakaan kapat poi shunuru la asna menta kadang sudi lesa wala la pas ta cabinet kala bu shako house Henry ka baleran kalau hadu menta kim ko terikam te beli kim ko terikam lesi kan dia benar lang baka shiri semen nomor ki ko non ra ite ki long 3 baro ki ba long illegal la mata ki shiri ki cement factories baro ni don ka jing suba ba ki don ki karbang ladisi ki boyo tre hintu nomor ba ka don ka jing si ko baduna ki Henry marga po dengan lit ban toket dengan tho ban ngin balik inspect ki nakaliang ki pulit nakaliang ki bor penyan kim ju aila ni balik hintu ka don ka ki cylinder nomor ba takraw i bolai ka MRSSE kim ko kam lesi ka jing rung jung mi ki bar jala ka don ka ki khlob talasi ki haban register yang lebih hentu ki hab register yang lebih kasunang te kandon ka data te kini ki borong ni stu pakadon ka konspirasi ka bahe halor kani kamat ke masa kalong halor ka tungjam ka halor ka tungjam ka beningkong ni ong ba di banweng no ya ka person interview ka ba nomor bakat kum ka guideline arja khandri jok sarkar India kam sha bandon kono person interview nam tagi group D group C bat group B nam gazetted post Henry ni pada hapo jela jungi pat ka person interview kan don ben ni te balik ko banon balik ka don person interview nomor bakade tek tangkum nu banyo tapi ki breu jong bat kani ru kay buno ba hi hakini ki kam bi an jok sarkar nomor ba de yo ban tapi ki breu jong haka ju poru ki yo ban pendon kam ki breu hakum kini ki public hearing ba ban ki record si ban penja kum tar ter haba de bakal jing kurba ngila keren tu ba de ban weng no ya ki de ban pentrikam mardo ki reforms ni ki suggestions ki bangila ai haba de bak MPSC bak MPSC la don kan tu kan ni kendon ki bala trikam Henry omboro hakaya ka DSC li ompat trikam la kanu rumta ba nadu usam arja besau ngila ya ja kan ni hadu mentaru empat don minu tak cikala bat ngila that penyakran siakran kita di hablong tungjam bahaju opor kini kibir men bulu bikin don no ka special ya ka SOP na standard operating procedure namar bakini kiri membut mentang ika don kami ke jukurman mar kimdon kono nukaan kimdon kono guideline ke tap kambai kat bomon bat ka bakhatu or ka issue joka nigram ala kuma pikema ho arjar apusan chitrik umi ngilaya ki hal kamat ka dari office jong director jong nigrams ban ya kran chipang reservation ban ya kran chipang kiwi ki mat ki bakta ya ka nigrams ha to kapor ka di ka sarkar jelahi ka bawan ban tuklar
kawan dan penyisu ko ba melili kan simpiak sokar jela ban penbet ya kundung kan rampo ni krem sebagai phai ministry Henry asis na minta kita ke jungkular kilongtang kijing thok sudah nistu ingko ban stop recruitment ni krem stamar bakadi ka caka ai sumar ya kajing kunsange ya ka recruitment kan keta ya kan keta ya ka caka sumar tingi nakaliang jungi nimshi ya shong klikti na ka pos la jukendu ki head minister la kendu chief secretary ban kama ro kaman Henry hadu menta kampat mi kanu ka jing siso de nakaliang keseng mila kadang ban mila nya ya ki jungkular thok ki jing syukur baka jing tombor jong ka sokar jela tingin sim la shuban yaisha in sumna shuban up kita ki eki baro tingi ai por khatsan singi ya ka sarkar bat lada ka sarkar po kini khatsan singi kamla man penteri kam miki mat jingdawa ki jungi te ka seng ka hapsim ka hapmi badan ban pelong ki jingi ki bapher